phi ïa kata ka jingïalang hapoh Riangdo. Lada poi ka por phin ong namar u MP u dang bun kam palat, ka party ka dang bun, ngin pynsangeh shuwa. Lehse ngin ym wan, hynrei ngi pyni ba ïa kaei kaba ngi la kren kum ki nongïalam ha ki por election, ngi don ïa kata ka jingangnud kaba naduh ka dohnud bad ka mynsiem. Kane ka ïeng bad ka pynshisha ïa kaei kaba ngi la kren. Bad nga ngeit ba ki paidbah kylleng ka ri ki tuid sha ka jingïalang. Ba ngi ki tuid hadien jong ka election. Hooid, ha ka por election, ka samoi, ka jinglong jong ka mariang, ka jingkwah jong ki briew ban leit sha ki jingïalang ka pher na ka jingïalang kaba ngi long hadien jong ka election. Namar ha ka por election kwah ban leit peit dur, kwah ban sngap ki kren aïu, kwah ban tip kaei kata ka jingkular jong ki, ka don ka rukom shongshit election jong u paidbah lehse. Hynrei hadien ka election u paidbah lehse un ym don por shuh ban ong em, ngi la dep jied te ki la dei ban tip ïa ka kamram. Balei ki paidbah ki tuid sha ki jingïalang jong ka Voice of the People Party? Namar uta u candidate lane uta uba ngi la wan u kyrtong, uba ka party ka la wan ban tyrwa hapdeng ha khmat jong ki paidbah ha ka por election MP, uba ngi la kular ba lada phi jied ïa u phin ym babe kum ki paidbah nongjied. U la long ka thaw kaban khring ïa ki paidbah sha ka jingïalang. Une u MP uba ngi la jied hapdeng ka jingrit mynsiem, hapdeng ka jingsngew artatien, ba don kiba ong un leh aïu uta u MP jong ka VPP marwei hapoh Parliament. Un leh aïu, don lei kiba la kren pynduh mynsiem ïa u paidbah, kiba la kren lehse kata ka jingkynthoh kaban pynduh mynsiem ïa u paidbah. O, dei tang ban shu leit bam sot hapoh Parliament. Hynrei ki paidbah jong ka Shillong Parliamentary Constituency ki la sakhi lang da la ki jong ki khmat bad ki la ïohi ba une u MP u jong ngi tang ha ka sien shong dorbar kaba nyngkong u la kren, u la pynsawa ïa ka sur ka jong u hapoh Parliament. Bad ym dei tang kata, shibun bah ki shithi kiba u la pynpoi sha ki tnat treikam jong ka sorkar India kaba pynlong ïa ki paidbah ba kin dap da ka jinghun mynsiem bad da ka jingkmen ba shisha ngi la ïoh ïa u MP uba trei bad uba ïeng na ka bynta jong ngi ki paidbah. Ba nga ngeit ka dei kata ka daw ba kaba pynlong ïa phi wat la pdeng ka jinglong ka mariang. Tyngkai, phim kheiñ ïa ka por jong phi ban wan ban pyni ïa ka dur khmat ka jong phi ba phi don ka jingsngewhun na ka bynta une u MP uba ngi la jied. Ka dei ne em kata ka jingshisha? Ka dei kata ka jingshisha kaba ngi sngewthuh. Namar kata ka daw, kaei kaba ngi la kren ha ka por election, ngi sei ïa ki briew kiba ka party ka la bishar. Hooid, ïa kaba nyngkong don kiba ong, Bah Ardent, balei phi ai tiket ïa u Doctor Ricky? Te ngi peit ïa u Doctor Ricky kumto ngoi ngoi pynphah sha Delhi marwei te phi. O, don kiba ong ki la leh stad kine ki VPP, ki khyndiat bha ïa u briew uba i biang ban leit sha Delhi. Hynrei ka jingbishar ka jong ngi ki nongïalam bad ka jingbishar jong u paidbah ka ïapher khyndiat. Kum ki nongïalam ngi khlem bakla haba ngi peit bad ngi phah ïa une u nongïalam jong ngi uba long General Secretary jong ka party. Bad kaei kaba ki briew baroh mynta ki ong, ani da peit MP jong ngi ngoi ngoi te mai ai beit dar dar hapoh Parliament. Mynta u leit kylleng kylleng kulmar lut ka sorkar jylla, u leit ban khmih ïa ki jingtreikam jong ki tnat jong ka sorkar pdeng ha kane ka jylla ka jong ngi. O, shisha ngi lah ban ong ngi la sei ïa u MP uba smat, uba sting bad uba don ka mynsiem na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Dei hangne ba ngi donkam ban sngewthuh, ba ngi donkam ban ai ka jingshaniah ha ki nongïalam jong ka party ba ngin shim ïa ka rai kaba dei. Ba nongshong shnong, ba kata ka long ba ngin ai ka jingshaniah kaba pura ha ki nongïalam jong ka party ba kin shim ïa ka rai lane ka sienjam kaba dei ha kaban shakri ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew. Jong ka Voice of the People Party. Ka nongrim jong ka Voice of the People Party ka long ban lum ban lang ïa ka jaitbynriew. Hadien ba pynpharia ïa ka jaitbynriew da ka jingsngewdong, da da ka jingsngew thaiñ, da ka jingsngew shnong, da ka jingsngew kynhun balang, da ka jingsngew kur, la pharia ïa ka jaitbynriew ka jong ngi ha kine ki snem kiba bun. Kaei ka jingrwai, kaei ka khubor kaba kane ka jingrwai ka don ban ai hapdeng jong ngi, ka long ban wanrah ïa ka jingïatylli. Naduh kane ka dong ka thaiñ, ban ym don kata ka jingsngew kynhun, ban ym don kata ka jingsngew dong, hynrei ba ngin mih shakhmat ban sei. Dei namar kata ka Voice of the People Party, haba ka ïakynduh ïa kito ki riew paidbah, haba ngi leit kylleng kylleng, kiba ai jingmut, kiba pasiaw, kiba pynsngew ha ngi, Bah Ardent, o lada phi ai tiket ha kane ka MDC te, ngi kwah ba phin ai ba na ka dong ka thaiñ jong ngi te. Don kiba ong lada phi ai tiket, ai ruh ba kumta te namar kane ka shnong ka jong ngi ka don katta vote. Hynrei ong ngi ngim pynshong nongrim ban ai tiket ïa u briew namar u wan na ka shnong kaba don shibun ka vote. Ngim ai tiket ïa u briew ba u don na ka balang kaba heh. Ngim ai tiket ïa u briew ba u don na ka kur ka jait kaba heh pat. Ngi ai ïa u briew ban ai ka jingshakri, u ban ym peit shiliang ïano ïano, bad ban ai ka jingshakri kaba pura na kata ka constituency. Kata ka dei ka jingshakri kaba ngi kwah. Namar kata ngi kwah ba ki paidbah kin ym shah ïalam bakla ha ka jingsngewdong. Lada ka dei ka jingsngewdong ka dang don hapdeng jong ngi, ka pyni ba ka mynsiem ïapait ka dang don ha kane ka constituency lane hapdeng ki district bad ki dong ki thaiñ kiba ngi ïaid. Ngi la leit mynta ban wanrah ïa ka jingïatylli. Phi la ïohi mynta lyngba ka jingïaid lynti jong ka Voice of